kublai ya pi baro sachi sen gip tiang subai pi ha kani ka pule khubor snap shipang balada ka dik sen ka bani kong ya pi pa pin snap ki khubor ki bangi pule man lagasni te sngu bha par lok ban like ba subscribe ya kani ka channel kum ka tak ka jaiñkyrshah ka jong phi ha badan ki nong snap ngiyo aman sim kublai shipon ki khubor ba man takasni upratrik urisau ar hajar puar poilaitli ki jaiñkyrshah ana ka bantau Conrad Preston Lahkmen ha phalau sketret Shillong risau nyau tarik ka nyau trap integrate territorial organization ha kasi tho dien kalalet ban kawang lai tli ki jaiñkyrshah ha phalau jong ka sekretariat kum katak ban penrem ya ka jingle dan board jong ka sarkar ye ki noi ka school contract ka HITO hapo ka jingalam jong president uba don bok khar kalalet ban ai ka jaiñkyrshah ye ki noi ka school contract ki badan hapo Kalama jong ka Meghalaya Government Lower Primary Contractual Teacher Association ki balatur shasketriat hakas ni palai bandawa na ka sarkar bakadei banthung kam byang ye ki hadien bakila shaweng kam menta kumba ars nem EA Henry kat ba kino hikai kidang penlong ye ka jingyat pat ba ki pulit kila kawang dakal air pensat khmat lani ka tears gas bat haring kat ka jingkhenyat bat le to met wat ya kino hikai ki bade ki kin thai lembat ki khun ki ti jong ki no hikai ki ba yashim mentalang Kumta nakaliang kaseng HITO menta kasni kalapin khrelai tli ki jaiñkyrshah kawai nakabanta Menteri Rangbah Conrad ke sangma kawai nakabanta simbut Menteri Rangbah uba Preston tensong bat kawai pat nakabanta Menteri katnat kampo yeng uba Lahkmen remboi kaseng kalalet ban kawang ye kitei kilai tli ki jaiñkyrshah phlau ka sekretariat kum katak ka jingpenrem bat ka jingle kan thei jong ki rangkhat arbor ki badan haka sarkar hadu ba omdan jingmap shu wadi ki kin thei badi ki khulung khna ha ka chu ko por ka HITO kala perta ru ya ka kentien penrem ya ka jingle dan board jong ka sarkar Watlana kaliang ki pulit kan thai kim ailat satya ya ka seng HITO bakandet kawang ye kite kilai tli ki jaiñkyrshah hendai na kaliang ki magister pat kila ailat ya kite ki seng bakin shu kawang ya ka tei ka jaiñkyrshah sa kani kawai pat ka khubor om pat lap dien ya uba tiklu uba ja ha ka jingtwa ulum tha ha Uttarakhand Shillong risau nyau tarik Sa nyau tli ki medyap jong ki nong ki ulum ki balangat ha ka apot jong ka jingtwa ulum tha ha ka jela Uttarakhand kilala ban sei Henry wat hadien lai sngi yau nong ki ulum na ka ni ka jela uba tiklu jarwa ompat shamna lap hadu menta U General Secretary ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association uba wal lambok lingdo ula ong bahado menta kasngi ompat shamna lap ya ka met jong uba tiklu Katkum ka jingyo ulum jingtip na ka Nehru Institute of Mountaineering Uttarkashi la ong ban hadu menta kasni to ding lala ban sei hadu arpen rungut arngut kinohikai bat arpusau ngut kinong shaikai Henry yaki badang sa kilong salai ngut yaki ba ka jingwat kadang peteng ha ulum Draupadi ka dandatu La ban pen ken mau bakatei ka jingja kala ja ha ka sau tarik urisau ha ka bak kitei kinong ki ulum kidang wan phai na ulum Draupadi ka danda ha Uttarakhand ba uba tiklu ulong ubei na pedeng jongki Uba tiklu lai pusan snem ka karta ubadei udukhot jong ka MESCMA ulai ka jaiñkyrshah ling ba kitnat yele akai jong ka sarkar jala banlet shahikai ha ka NIM na ka bynta ka advanced mountaineering course Sa kani ka wei pat ka khubor ompat ithu ya ka kerteng ka samla bakhlat Shillong risau nyau tarik Ki pulit ka East Khasi Hills ha kasngi tho deng kila pentip bakatnat hadu menta ompat la satya ban ithu netip ya ka kerteng jong ka samla ka balakhlat bat ya ka ba ka medyap lalap na ka wei ka khlau ka badan mat persha ka police training school PTS Shillong Hau kerwo khubor ki pulit ki ong ba ha ka sau tarik urisau lalap ya ka medyap jong ka tei ka samla bat ya ka met lapen kerya shani grims banle ya ka postmortem hadien kata kilabu no ya ka ha ka jaka bu medyap jong ka tei ka hospital Nakaliang ki pulit ki laong ru balada pendung da ka kes ha ka bayadei bat ka jinglap ya ka tei ka medyap bat ka jingtokit kadang yat Henry hadu menta om patlap setiap pat ban ithu ya ka ni ka samla ka bakhlat Kilaya thu ba ka renyeng jong ka ni ka samla ka long kumbachis pa asan puar sentimeter Kalapong ya ka sapti top rong sau black pink denim jean jacket jingdeng telai na ka ti kadiang juti sneakers muja Adidas bat kiwei Sakani ka wei pat ka khubor Shah pyniap urang ba balah nyopus nemtam haki runar bom itu Shillong risau pratarik Hakan riu tarik menta ubnai ki pulit kila yo pediang ya ka wei ke jahar ka ba uba west ken jana nyopus nyos nem karta ula Shah pyniap haki runar bom la ban itu satya
Hamau taudu kabaha papo kasnong kse ko mod Eastern West Khasi Hills. Loong bakitei kirunar kilarung hayeng jongu ban penjulor ya kayeng kasam kumju ya kajingdon jing em jongu. Bat ikum bakitei kirunar ki bala pyniap yaute ubreu bat hadian bandet bret pat ya kamet ha kajaka balong khalau hajan yeng jongu. Katei ke jingja kala banja hakini kilais ngi baladap namar hak artarik mentau bunai ukhun ulet banjungo ya kupa hakajaka bausa. Habaya day bat kanila pangat mukot duma bat kajing tokit kalayat ban yo kem ya ki badan keti hakani kakam. Ki pulit kila pendap lut ya kajindon kambaro bat kila le ru ya kapos martem. Katu katni ki kubo nau kinjat shai. Kutno kajing ya ki kino hikai kontrak hadian shibanai. Shillong nyau tarik urisau. Hadian kajing syasiat dakal erpen sat khamat haki pulit jongka East Khasi Hill District minnin kasngi. Kino hikai kontrak kilai lum hakmat ka khardop jongka office sekretariat hapo kalama jongka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Association. Minta kasngi kilalet banyo kundu yo menteri katnat puli puthi uba Lahkmen remboi ha office jongu ha sekretariat hanong ba Shillong. Ha kajing ya kundu jongki ha kapor men step u menteri ulong ba ka sarkar kamla asyu ban pen urlong ya kajing dawa jongki. Kata bantung kambiang yaki kum ki assistant teacher. Menteri ulong bakani ka jingweng kam kalong kat kum ka kardon an ka balabu rinti hapo katnat puli puthi jong ka sarkar jela. Hakate ka jingne jokendu yakini kino hikai uba Lahkmen remboi ulairan lang bat kinong yalam jong ka wei ka seng balang ka HTO Hinyo Trap Integrated Territorial Organization. Hadin jong ka jingbom yo ya ka jubab ka bahun na uba remboi. Unong yalam kani kaseng nong hikai kontrak uba birbo rangtem ulayam Rangbah harut surok ringkat kino hikai kentai. Ha kani kapor kini kino hikai baro kila syem ya karai bakin syong syak tangan bet hangtai hakmat ke office sekretariat haduk bandayap. Daitat haduk kapor prem dom bakini kino hikai kila yo ka khubor na kami jog menteri ha kapa ula betha ba ka sarkar kan ailat biang yaki. Bakin yakhun ya ka examine Meghalaya teacher eligible test. Kajing pipna kami na ka office jong commissioner bat ka secretary jong katnat puli puthi ha kapor janmit. Ha kani kajing pipna la sam shikilat pathai khubor. Menteri ru ulong ba kajing Shah ka sarkar kamla asyu ban penyo ya kajing dawa jong kini kino hikai kontrak. Ki bala dawa na ka sarkar ba kidei bantung kambiang yaki kum ki assistant teacher. Menteri ulong ba ka sarkar kelas ngosen e biang yakini kino hikai bat kan ailat biang sasisien bakin yakhun ya kani ka examine MTET. Ulong ru ba ka jingtung kam kan hab yat kat kum kendon jong ka National Council of Teacher Education ka bakan thup ya ka jing pas ya ka exam DEL bat ka MTET. Ulong ba onom la bantung kam yaki kum kita ki regular teacher lani kita kino hikai ki bala ithu da ka sarkar lada kim shamla pas ya kita ki examine. Kum ban shukdau haneng ba kini kino hikai ki ba yakhi ki la palat ya ka kerta ha ka ba ya dei bat ka jing yakhun ya kita ki exam. Ha ka baya dei bat kani menteri ulayathu ba ka sarkar kan pensenjor ya kata kajing perkhing da ka bara asushu ya ka kerta ka badan ha kani ka kerdon jongka NCTE khnang bakini kino hikai ki la ban tho biang ya kani ka exam. La ban kadau bakini kino hikai kontrak bala Shah wengkam kila yakhi kumba shibnai ei hanong ba Shillong. Sa kani ka wei pat ka khubor ngan her shuki nga khlampa ther bom pensat khmat. Shillong nyau tarik risau. Menteri sarkar jela badaikmi yakatnat puli puthi bat yakatnat kampo yeng uba Lahkmen remboi menta kasngi ulong syakilat pathai khubor ba unom yar shuki satya bat uong ru ba khlampa ne ai hukum de yaki pulit bakin penankam yaki tiar pensat khmat ban kawang yaki no hikai kontrak ha kapor bakini kino hikai kilit bantur syakmat jong ka sekretariat mennen ha kapor arbaje no phaisngi. Menteri ula banrap ruda ka baong baudang ap ya kakai point na ki pulit halor kani ka benta. Ha ka jingkali bala da usngau dei ban her shuki na ka daw ka jingja mehnen kasngi. Uba remboi ulong. Kashuki jonga kamdei bangabu hakmat e. Ngadan hang ne ban ai ka jinshikri ye ki pat bakat bala ala ibor. Henrei ba phin ong ya nga bangadei ban her shuki ne e no ya kani ka kam dala ka mons ngobhate ngan omle kumta. Uba remboi ulong ru. Ba uklam shim sting ya ka tei ka shuki ne ka kardan ka baula Shah ban shat bat ong. Ngamdei ba wan hang ne ban shu e no asendat ya ka kam bat pet no na ka jingkit kli.
Ula ben rap susu da ka boong. Ngia dan lang hang ni bangin ya trei langkum ka sarkar banya pen bahaya ka mat ka bakongsan ka bayadai bat ka jing bha jong ki breu ka jela. Kadan bet ka lat kalenti bangin ya mir jing mot lang. Om bangin sulong lang kenya. Ngile bet ya ka badan kam ban le ban weng ya ki jing ya da ka bang ya trei langkum ka sarkar. Umentri ulong ba ka sarkar ka kham le shiliang khamat yano yanuru. Kum bakan no kiwe kisan perthai. Ulong bakat nat puli puthi kala le ya kabaran kam bat kala le kat kum ka an. Ulong ba menta ka sarkar kala asngap bat ailat biang yakin hikai bakin tho ya ka examen MTET. Sa kani ka weipat. Ngat biang saat ngut kinong khayi drog hashirip. Nongpo anyo trik risau. Hinin kasngi ha kapor khatwei bejemin step ki pulit bernihat kila yo kem biang saar ngut ki brio ki bala shakan no ba kidei kinong khayi drogs bat ki bala thmu ban shalan ya udrogs na asam shamigilaya kajing yo kem kalong hadien ba ki pulit kila yo jing tip pa ladan ki brio ki ba shong ha ka wei ka kali ka bami na asam bat ki ba thmu ban ki shamigilaya ha ka ba kila penlong ya kajing talasi ha bernihat bat yo kem ya kitei ki brio Habala yo ban bat habar ni hat ki pulut kila lap ba kitei ki bru ki palasha keno ba kitei ki nong khayi drugs kila pran kam da kawai ka kali maruti kar ka badan yo number AS not iway Z pra R san bat haba kila sha ban bat ha ki pulut borni hat ki pulut kila talas hiya ki ha ka ba kila lap ya u drugs heroin Kibala shakem nakatay kajingja lakan top ya ubina shankar nakashnong khatsau mail bernihat asam batya uba prangsngi nongshli nashadin nongpo ya kitay kibala shakem la dab ban register case ya ki katkum ka kandon an ka NDPS Paralog ngin say syam biang bat phi hakiwe ki khubor nangay sa bat ngi nakapor shakapor khublay shibun